dang ïakynduh nangne shakhmat. Bad kumba ka long mynta, ym dei tang ba kin pynslem ïa ka MDC election, ki da leh kput ïa u paidbah, ki da leh dusman ïa u paidbah da kaba ki pharia ïa ki shnong ha kata ka rukom ka bym itynnad shuh, ka bym ïadei dur shuh. Ki la shu bret shatai, ki la shu bret shane. Hynrei tang kawei kaba nga tip thikna ka long, bret kat shaba phi bret, u Prah un neh beit u Prah. Bret sha lum, bret sha wah, bret shatai, bret shathie, u Prah un neh beit u Prah. Tang ma ynda ngi la wan ma ngi ka bor, ngin pynbeit thymmai khnang ba kan long na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Mynne nga la kren hangthie hapoh Barato ba kine kiba long ki MDC ki la dei ban lehraiñ, ki la dei ban lehraiñ. Ka aïom treikam jong ki ka la kut. Kumno ki dang nud ban ong ba ki dei ki MDC? Kumno ki dang nud ban shim tulop? Haba la jied ïa ki na ka bynta san tylli ki snem, ki mut ban shu pynjrong la ka pynjrong khlem da jied da u paidbah. Namar kata ka daw ki la dei ban lehraiñ. Dei namar kata ka daw nga la kren ha ka por ba ngi lap election MP ba kine ki MDC mynta ki dei ki MDC ba la shu thung jubor da ka sorkar. U paidbah u la dep kyntait lypa ïa ki. Dei kiba la thung jubor da ka sorkar. Bad nga tharai ma ki ruh para ma ki kin ong te don bok me lih ba ka pynjlan ka sorkar dang shu ïoh tulop ei kumne. Lada wan noh ka election te ngim lah shuh tame ban jop. Une u Prah ba kat shaba leit ym i don jaka shuh. Ki la pyrshang kumno kine ki party mynta ban thaw lad ban bsuh hapoh ka party Prah, kin ym ïoh lad ban pynpan tiket ban jop, te la jop pat sa leit biang sha kita ki party kiba rim. Em, ngi kum ki nongïalam jong ka party ngin da bishar, ngin da tohkit bha. Namar kata ka daw ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Wat pynleit jingmut ïa u kyrtong lane uta u briew, hynrei pynleit jingmut kumno ba ka Voice of the People Party ha kawei ka sngi kan ïoh ban synshar ïa kane ka jylla Meghalaya. Namar kata ka daw long katba long ngin shaniah ha ka party. Lada ka party ka pynïeng da uwei uwei ruh ngin pynjop beit. Namar ngi la shaniah ba kita ki nongïalam jong ka party kin sei da ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki briew kiba skhem ïa ka nongrim. Ym dei tang kum kito kiba shu wan swait ban ïoh tiket tang ban jop election katba ka nongrim kam snoh bad ka Voice of the People Party. Ngi kwah ïa ki briew kiba snoh bad ka nongrim ka jong ngi. Bad kata ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ban rat ïa ka jingduk, ban rat ïa ka jingleh jubor, ban rat ïa ka jingleh shiliang khmat. Ngin pynduh ïa kita na ka politics ka jong ngi. Namar ka politics ka jong ngi ka dei kata ka politics kaba ngi la kular ha u paidbah, ka politics jong ka synshar ka khadar kaba khuid, ka politics ba ngin wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politics. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpeit shiliang khmat. U Blei um sngewbha ba ka bamsap kan don ha ka synshar ka khadar. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpynhiar kput. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka jingpynhiar kput. Hynrei ka dei ka politics ban kyntiew ïa ka jylla bad ïa baroh ki nongshong shnong kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngim don ka jingartatien ba ynda ngi la ïaid shaphrang shakhmat, ngi la leh ïa ka election, ngin jop ïa kawei ka election hadien jong kawei ka election, bad hangta phin sa ïohi ïa ka jingïapher.